Hooid, wat na ka liang jong ka shnong ngi la don ka jingpynkhreh ïa ka ïing na ka bynta ki khun samla jong ngi kiban wan phai na shabar ban wan noh sha la ki jong ka shnong. Kaba kham kyrpang ngi ai ka jingkhublei sha ka ïing ka sem jong i Kong Cornelia Mawthoh bad sha i Babu Wen Madur, iba long kum u kpa jong kane ka ïing ka sem. Te kita ki long kiba ngi don ban ai kata ka jingkhublei kaba kham kyrpang na ka bynta ka jingkloi ka jong ki. Wat la ngi la don kata ka jingpynkhreh na ka liang jong ka shnong, hynrei na ka bynta ka bha ka miat bad ka shongsuk shongsaiñ na ka liang jong ki, ki la kloi ban leh ïa kane ka kam isynei ha kaba une u khun samla jong ngi un shong un sah ha kane ka ïing ka jong ki kat bym pat kut kane ka quarantine jong u na ka bynta ka 14 sngi lane ban dang kdeng halor jong kane ka 14 sngi. Na ka liang jong nga u Rangbah Shnong, nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba na ka liang jong u nongmihkhmat u MDC jong ka Mawhati, Bah Charles Marngar, ban kloi ban wan peit bad wan jngoh ïa kine ki arngut ki samla kiba wan nabar jong ka jylla. Te iwei iba wan na Madhya Pradesh bad iwei iba wan napoh Guwahati, iba don mynta hapoh ka quarantine. Te nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw na ka liang ka jong i, kaba i ai mynsiem na ka bynta ka jong ki bad na ka liang jong i ka shnong. Ngi ju don synran lang bad ki ha man la ka por, i kynta kaba ngim lah ban jngai na ki, ngi ju ïa pynbit pynbiang ki nadong shadong kat kaba ngi lah da i bor jong ka shnong bad na ka liang ka bor jong ka sorkar, katba ka lah ngi don ki jingïoh jingmyntoi kiba ka sorkar ka phah sha kine ki dongïing bad sha kine ki arngut kiba mad ïa kane ka quarantine hapoh shnong jong ngi. Ngi ai khublei ruh ïa i MDC ba don burom jong ngi bad i doktor iba peit ba khmih ïa ka peit phiah jong kane ka thaiñ. Ngi ai khublei ruh ïa kine ki longkmie longkpa, ïa kine ki khynnah kiba dei hangne shnong Wiahsnieh jong ngi. Nga kum u Rangbah Shnong nga pdiang sngewbha ïa phi ki kmie ki kpa, khamtam kito ki khynnah kiba don shabar jylla kiban poi noh ha ki shnong jong ngi. Bad nga pdiang sngewbha ïa une uwei ruh, khamtam iba la poi hangne shnong mynhynne mynmiet ha ka por 7 shiteng. Te kumjuh ïa kiwei pat ki shnong kiba marjan, nga ai ka jingkyntu ïa ngi bad ïa kiwei ruh ba ngim don kano kano ka jingsngew ban kheiñ ïa ki kum kiba hapoh lane kiban don kano kano ka jingsngew briew, lehse ba ki wan lane kin don kum kata, namar ki wan na ki jylla bapher bapher. Lehse ngin ong ba kita ki nongwan ki don kata ka jingpang, hynrei ngim kwah hi ruh ba kata ka jingpang kan wan ha kane ka district jong ngi, ha shnong jong ngi, hynrei ka dei ka jingpynbeit ba ka sorkar ka la pynbeit, ngi ruh ngi hap ïatrei ryngkat kum ka jingpynbeit jong ka sorkar. Haba ïadei bad shnong jong ngi pat, ngi sngew ba ngim don re kano kano ka jingtieng lane ka jingsngewsyier haba wan ki briew nabar ban shong hapoh ka quarantine. Te kum na ka shnong ruh ngi la ïa buh shibun ki jingpynkhreh na bynta kine kiba wan na kiwei kiwei ki jaka, na ka bynta ban shong ïa ka 14 sngi ka quarantine hapoh ka shnong jong ngi. Ngi la buh ruh ïa kane ka ïing skul kum na ka bynta ban nang don biang sa kiwei kiban dang wan. Kata na Monday ruh ki sa wan ïa sa arngut bad ter ter, ïoh lehse ki nang don biang kiba wan ha shnong. Ngi la buh ka jaka sah kaba biang bad ka jingpynkhreh ba biang na bynta ka jong ki. Bad kumjuh ruh, don kiba dei pat shilok, ngi la buh hi kawei ka ïing ba kin sah quarantine biang na ka bynta 14 sngi baroh arngut. Namar ba don ki khun samla napoh ka shnong ka jong ngi kiba pule shabar. Te na kata ka daw, hadien ba ngi la ïoh jingtip hapdeng kane ka lockdown, ki la ïoh lad ban wan phai sha shnong. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong, mar shu tip ngi la buh lypa ki jingready ha kaba ïadei bad ka thiah ka dem ha ka ïaid ka ïeng, ba kin long kiba bit kiba biang na ka bynta jong kita kiba wan. Bad kumjuh nga kyrpad ïa ki nongshong shnong ba kim dei ban tieng ban smiej, ngin ïatreilang na ka bynta ka bit ka biang, tang kaba ka jingdonkam kaba ha khmat, tang ba ngin husiar kumno ba ngin ïaid, kumno ba ngin shong, ngi dei ban don katu ka distance kaba 1 meter ka jingshngaiñ iwei na iwei pat. Na ka liang jong ngi ka shnong Umsohlait ngi dap da jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei Trai Kynrad, khamtam ka jingïatreilang jong baroh ki paidbah nongshong shnong bad ka jingïatreilang na ka liang jong ki nongpynïaid jong kane ka skul naduh parish priest, u headmaster jong kane ka skul Father Chairman Kynshei, kiba la kloi lan ban ïasnoh kti lang bad ngi ka shnong ha kaban pyntyllun na ka bynta kane ka center kaba ngi buh hangne hapoh Saiñbiani. Kane ka long hadien ba ngi la ïoh jingpynthah napoh ka DC office. Te ngi la khot ïa u headmaster bad ïa u principal jong kane ka skul na ka bynta ban ai ne quarantine center, namar ngi ïohi ba bun kiwei kiwei ki skul, ki paidbah nongshong shnong kim ïoh ban pyndonkam ïa ka namar ki pyrkhat ki tieng ki sheptieng mo. Hynrei na ka liang jong ngi ngi dap da jingsngewnguh kaba khraw ïa Father baroh arngut ba ki la ai kane ka jaka skul Saiñbiani ba pynlong ïa ngi ka quarantine center. Bad khamtam eh na ka bynta ka jingïatreilang jong ki paidbah nongshong shnong. Mynta ngi la don ïa kine ki khynnah kiba wan bylla na shabar, ki wan donkam na shabar, ki la shong la sah hangne. Te mynta ruh ki dang don shait shait kiba register ïa lade ha ban wan phai hapoh shnong. Na ka bynta ba kin wan phai na ka liang jong ngi ka shnong, la long lypa ba la khreh, ba pynkhreh ïa kane ka jaka ba kin shong kin sah. Te lyngba kane ka jingpynkhreh bad jingtreilang hapoh jong shnong bad na ka liang jong ka skul ban pynshong pynsah ïa ki, ka long ban ïada na ka jingsngewthuh jong kane ka jingpynkhlam. Kan lait na kano kano ka nemsniew ka wan jia hapoh shnong ka thaw, hapoh imlang sahlang jong ngi. Te kyrmen ruh bad ngi ai mynsiem ruh ïa kiwei kiwei ki shnong kiba marjan bad ki sawdong sawkun kiba don bad ngi, kin ym dei ban duh jingkyrmen bad kin ym dei hi ruh ban pynduh jingkyrmen pat ïa kiba wan na shabar. Ki dei ban ai mynsiem, ki dei ban shim khia ha kaban wad ïa ki jaka ban long ka quarantine center na ka bynta jong kito ki nongshong shnong jong ki. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban ïarap ban pynbit pynbiang ïa ki isolation center ha man la ki shnong kiba don ha ka Mawhati constituency, na ka bynta kito ki khun samla kiba wan phai sha la ki shnong ki thaw, kiba pule bad kiba trei shabar jylla. Hynnin ka sngi u MDC ka Mawhati constituency u Bah Charles Marngar u la hiar biang da lade sa sha ki hynriew tylli ki shnong kiba don ha ka constituency jong u, kiba kynthup ïa ka Nongkha, ka Laiphodingan, ka Umwiahsnih, ka Mawhati, ka Lumniwar bad ka Ïamkhon. Bad ha kane ka jingleit jurip jong une u MDC, la lap ruh ba na kine ki hynriew tylli ki shnong la don ruh kiba la poi ha kine ki sngi kiba la dep bad kiba la don lypa ha ki kamra isolation ba la pynkhreh da ki shnong. Na ka liang u Bah Charles Marngar u la leit jngoh ïa ki ban ai mynsiem bad ban ai jingïarap ïa ki jingdonkam jong ki. Sa shisien na ka liang jong nga kum u MDC jong ka Mawhati constituency, sngewkmen nga ba mynta ka sngi nga ïoh nga wan mah biang ïa ki shnong hapoh ka constituency kiba leh ïa kine ki quarantine center, ïa kine ki lok samla kiba wan phai na kiwei ki jylla. Te mynta ka sngi nga ïoh wan ïa bun tylli ki shnong, nga wan ïa Nongkha te, te chem bad lap ïa ba na ka liang jong ka shnong la pynkhreh ki. Te ai khublei ba te Nongkha, ïa ki lok shnong kiba ai ko ïa ïing kaba kyrpang kaba eh bru re hata sah ki. Te natu wan ïa ter ter kumtu hapoh Laitphodingan hate, hapoh skul LP hatu, hatu chem lap ïa ba arngut kiba la sah hatu la wan phai na Assam. Te hatu la biang na ka kum khreh na ka liang ki rangbah shnong, na ka liang ki Anganwadi, na ka liang ki ASHA, baroh ïatreilang ki hatu. Na dong sha dong biang lut. Te natu wan ïa ni hapoh Umwiahsnih. Te la poi ïa ni Umwiahsnih, hatu la eh kiba wan mynne iwei. Te la step la ka lait la eh kiba wan biang. Te hatu eh kiba wan san ngut. Te ai khublei kyrpang nga shnong. Hatu ka compound school ki baroh khoit la ker ki da ka fencing. Leh ki da ka sing. Ai trei shitom ki. Te nangta wan ïa Mawhati eh kiba la wan na Assam bad nawei nawei. Te hatu chem lap ïa ba eh kiba sah skul, eh kiba sah ïing bru kaba, ka ïing bru kaba lait kaba kham pachih kumtu. Te hangne lap ïa ba Mawhati la trei shitom ki na liang rangbah shnong nangta. Kito ki self help group la trei shitom. Te wan ïa la tu lei hapoh Lumniwar, te ha Lumniwar hatei namar ha ka por ba kyrkieh nang ïoh jingtip kiba u samla wan phai. Te mynne kyrkieh kyrkieh ïa pynbeit, te la step by step la pynbeit ïa mynne ba hap shna kyrkieh ïa step by step la batai ma i. Ha kata ka rukom ban biang ka. Te la ïatrei lang bad ka balang bad ka chnong hatu. Te ngeit nga hatu la biang ka. Te mynta Niamsohlait. Te haba wan ha Niamsohlait. Te chem ba hani lei lei te ïoh ki skul ba ai Phadar Seng Biani hani. Ai khublei kyrpang namar Phadar baroh arngut kiba pynïaid ba peit ba mah hani ka skul. Te hani lei lei ka jaka biang bha ka. Te ai khublei kyrpang Phadar, ai sngewbha ki kani ïoh ban quarantine kini kiba wan shabar. Te ai khublei kyrpang u rangbah chnong Sohlait, ai khublei kyrpang secretary chnong bad ka dorbar chnong baroh kawei, ki volunteer, ki jingtrei lang baroh. Ai khublei kyrpang ha ki namar ba i nga ba biang lut na dong sha dong. Te kawei ka khubor kwah nga ban ai hani, la ai nuksa nga ha baroh ki nongchong chnong ba katba lah hi i dei ban pynbiang lut kini ki jingdonkam. Kawei ka kamra da hap sah uwei u bru hi. Kawei ka paikhana uwei u bru, kawei ka kamra sum uwei u bru. Wat ka kor um wa hap donkam tang uwei u bru. La bthah nga ba bha ba thoh da ka number. Number iwei ka kamra, number iwei ka paikhana, number iwei thaw sum, number iwei ka um kor baroh. Te ka number ar da number ar hi, number lai da number lai kita. Nang ba lait hi ïa khleh lang ka jingïapyndonkam ka um bad ka paikhana bad kiwei kiwei ki jingdonkam. Te kata ka dei kaba ha khmat eh kaba la ïoh batai. Te kum kawei ka jingai jingmut hani, kwah nga ai jingmut kumne. Imat wat ba chet ba tu, ba ai jingmut lut nga ba bha hi ba chet hi ki. Ka ïa chi leh ki. Kine ki lok ba ïa wan nabar bapli shu chong ki tu. Long rah cha phi na ïing la shu chong ki baroh sngi. Te da ïoh chet jingchet ki te mlien ki lut ka por. Arsien shi sngi chet jingchet ki. La bun kam ki ba chet, bun kam ki ba ot chur. Te la lut ka por ki. Te la ai jingmut nga baroh khoit te ki ba bun hi hani te leh ki kumta Mawhati constituency. Te chet hi ki buh ki khun shawla. Pynbiang ki ka um, pynbiang ki ka chur ka khaw, chet ki tu. Te la bthah nga ba da e kini ki ba kwah ai khun chur khun doh ba chet, ba chet ki na ïing te pynsong hapoh sla. Leh ai hatu, la buh lypa phi tu ka miej. Hatu hapoh baranda te leh buh ba hatu. Te kata ka dei jingkyrpad na liang jong nga. Te nang bun ki chnong hapoh Mawhati constituency. Ba kini ki lok samla i ba pule ki ba trei shabar ki rangbah baroh, ki long kmie baroh. Ba shu wan phai. Te kyrpad nga ha ki nongchong chnong, kyrpad nga ha ki rangbah chnong. Peit ki nuksa na kini baroh ki ba la dep. Ai ki jingtrei lang phi. Nang ba kani ka quarantine kaba leh i kan long kaba jop. Bad kani ka jingïaleh pyrshah i ïa kani ka khlam kan long kaba jop. Te kyrpad nga na bynta baroh ki rangbah chnong hapoh constituency, ki seng samla, ki seng longkmie, ki balang bad baroh ki seng balang ban ai lang ki jingïatrei lang. Te hani shi kyntien kwah nga ai khublei kyrpang na ka bynta ka health department ba dei mah ba dei peit hani hapoh constituency i police department. Nangta kiwei kiwei ki department sorkar bad kawei ba ai khublei kyrpang nga na ka bynta ki ASHA, na ka bynta Anganwadi. Kini la trei shitom ha ki. Bapli ka por ki la pynlut ki hani mynta. Te tip i ba jingsu da. La long kum voluntary ki trei ei ki. Ïoh kai ki kyndit kynsoit. Te ka por pat la aiti lut ki ba shi trei lang i kini ka kam kumba long mynta lei lei. Te kwah nga ban ai jingkyrkhu kyrdoh kyrpang ha ki. Ba U Blei Trai Kynrad nang don ryngkat u, kini ki jingtrei shitom ki. Ïoh mad ïa ki jingkyrkhu, U Blei kyrkhu ki ïing ki sem ki, ki khon ki kti ki. Jingtrei shitom jong ki ASHA bad ki Anganwadi. Ngeit nga ba long ka jingkyrkhu na ka bynta ki chnong ki thaw ki. Te na ka bynta kiwei kiwei ki nongshong chnong hapoh ka Ri Bhoi District i, hapoh kiwei ki constituency, se ka nuksa kaba bha te lah phi ban shim lem lane. Kyrpad lang na ka bynta jong ki baroh bad kiwei kiwei ki district hapoh kani ka jylla Meghalaya i. Ban ai lang ïa ki jingtrei lang kumba i baroh hani hapoh Mawhati constituency. Pyrshang ïa ban leh kaba bha tam na ka bynta ban leh pyrshah ïa ki jingpang.